don tang uwei u player balayok mantep hat-trick Persia ya Diego Simeone u manajer ka klub Atletico Madrid. Dai tang u Cristiano Ronaldo u balayok mantep hat-trick Persia ya ka Atletico Madrid ha ka jingkus jong u Diego Simeone. But om dai tang season Henry hadu sausin u Ronaldo balayok mantep hat-trick Persia ya ka Atletico Madrid. Ka hat-trick kebaningkong balayok mantep da u Cristiano Ronaldo Persia ya ka Atletico Madrid ha ka jingkus jong u Diego Simeone kadai ha ka khatwe tarik April arhajar khatar. Ha ka ba ka Real Madrid kala wan pelim no ya ka Atletico Madrid da saw la iwe gol. But u Ronaldo layok mantep hat-trick ha kande ka jing elek kai. Ka hat-trick ka ba ar balatep da u Cristiano Ronaldo Persia ya ka Atletico Madrid ha ka jingkus jong u Diego Simeone kadai ha ka khat khandai tarik November arhajar khat rew. Ha ka ba ka Real Madrid kala wan pelim ya ka Atletico Madrid da lai la not gol leng ba ka hat-trick jong u Ronaldo. Ka hat-trick ka balai balayok mantep da u Ronaldo ha ka jing elek kai Persia ya ka Atletico de Madrid ha ka jingkus jong u Diego Simeone kadai ha ka artarik benai me arhajar khat nyau. Ha ka ba ka Real Madrid kala wan pelim no ya ka Atletico de Madrid da lai la not gol leng ba ka hat-trick jong u Ronaldo. Ka hat-trick ka basaw balatep da u Ronaldo ha ka jing elek kai Persia ya ka Atletico de Madrid kadai ha ka khat artarik match arhajar khat khandai. Kabadai ka jing elek kai Champions League kadai ru ka por ba Ronaldo udang don ha ka Juventus. Ha ka ba ka Juventus kelala ban pelim no ya ka Atletico de Madrid da lai la not gol ling ba ki hat-trick jong u Ronaldo. Te parlo kine kide ki saw tli ki hat-trick balatep da Ronaldo Persia ya ka Atletico Madrid ha ka jingkus jong u Diego Simeone. Lai tli kide ha ka por ba Ronaldo udang don ha ka klub Real Madrid. Bat ka wei kade ha ka por ba udang don ha ka klub Juventus. Bat la ong ba ompat don manu-manu urang elakai ban yo bantep hat-trick Persia ya ka Atletico de Madrid ha ka jingkus jong u Diego Simeone. Namar u Diego Simeone udai uwei ukush u batbit bha ha ka football. Badang sian ka Atletico de Madrid kala ban pelim ya ka Barcelona da saw la not gol. Te parlok tangkat ne ka video kalakut. Kublai sibun.